Haka Jingja Bthei bom IED ha Khyndailad hakmat ka kherdop bandrung shaka building center point kabalaja haka janmet laipo tarik ukla lengkot R1000 R4R ki bor pulit jongka East Khasi Hills District ki lapelong ya ka Jing token batang hadin khendiat kenta lengba ka jingyo jingtep ka babania lengba na kitnat sentiat ki bor pulit ki layo ban kemno ye wei samlalun Katkum ka Kyrwoh ka belami lengba no Superintendent of Police jongka East Khasi Hills uba Sylvester nong tenger layathu hadin ka Jing tokit yau new samlalut ula pla dalade akhmat ki pulit Bthei ubaladon kti hagani ka kampen Bthei bom IED ka belaja hinin ka janmit live hoterik ukla lengkot R1000 R4R bat ula kamru ilade Bthei area commander jongka sengking atiar ka HNLC ubadai page hakathain Shillong region Shushu ka Kyrwoh jong Superintendent of Police kalayathu ru ban lengba jong uniu samla layo ru ban kurup sayawei IED bom ubam pat pen Bthei na ka ying sa ki bahaying ki jong u na nong thmai bat ki bor pulin kila penjulor no yautei IED bom harengkat ka jingdon lang ki nong sakhi Habai dei bat kane ka Jingja ki pulit kila register case Hasadar Police Station hapo ka Shispa Arpo bracket B/Southpa Arpnyo katkum ka Indian Penal Code R/W section kabasan hapo jong ka Explosive Substances Act